Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kahinyotrap Integrated Territorial Organization hito kalapinyari kasnat rekam jangkash Block 1 West Dine Hills District kathan kabjumi kajing kajapot na kapor shakapor barkani kasenjam kalong pen khlanya kajing shakri palba barban ajing rap khasi panar ke basa ha ke thain khapot wala kajing ya lenti shakati kathan kalong kabjwat namar kajing mambyang ki surak Henry ke hito kalayo ban thawi ke circle ban pet ya kabha kamyak jang kinong chong shnong ha kate ka than ha ka khat khandai tari gujliyo aja ar punriyo hamau jam palat lai phongot ki samla na mo jam bat ki wei pat ki shnong pamarjan kilawan man penya so ba ka hito daga thong man chakri ki para khasi panar ki bama jing e ha ka imlang ka salang Henry na mar ka jing mamdan surak bat jing king ban ya na shilyang ka wa ban poisha mo jam Buon na kiway pa kisamla kim shimla laban po siya ka jingalang. U President ka hito CEC uba Donbok Dakar ula hiyar hi siya ka tay kishnong, ban pins kemi ginong kit kam batamay, bat ginong yalam jong ka Block 1 Circle, kanang bakin long kita ba pura, ka organization ba bakin tre shitom, nakabanta ka baha kamyat jong ka tang. Haba ay jing kren hagani ka singi uba Donbok Dakar ula terting e ka sarkar jilla, halor ka jing mambiyang ka jing nan kam nakabanta ginong shong shnong, hakitain kapot. Uloong ba karoy kapal jang Meghalaya ka sa tang has secretariat bad has sor shillong kat ba ki pat ba ki basa ha ki shnong kaput kirang sha e ben met ki mat e bun ki jing e man la ka sngi uloong ru ba kalong ka basngo khia bad ka ba pangnut ban yo e ki pat ba ki basa ha ki kaput ki dang duna ha ki janan kam ba kong san kum ki surok ki jing kieng ki school ki jaka sumar ko ombam ka boarding na luar kiway. Ko organization kalapen paru bagandang bateng ban pen khlanya kishna tre kam jangka ha ki thain barang sa adien khnang ban ai ka jing chakri ba khambha bat ban long ka sur jang ki pat ba ki basa ha ki jaka ba jangai habangi ru nya haban shong padai hala ka kali ni sungu kumbangi shong kum haki por ka juk handai waduk kulai kam da padai ka kato kadai kani ka bangas ngo padai bandong akan mau ya ka wei ka kentien jong melung so tham wong jing start ka ri ni wat sodong perthai hendrai jing shai ka ri ngim tebi balai asimi kata manong ka jing shai hang ni ka snong kalaj mdon ka school mdon kalintik singkiang mdon kaban kentiu kat kum kata ka modern age ka ba ngidon hakani ka juk menta ki badu i kata ka BBL hendrai dang dan hiru boyo i kata ka BBL wat lalau don ka TV kafot Henry kum hang ni hasnong ladangi pe kat kum ka jinglong jingman kat kum ki dak kisin barok hot kini ki saus pa kum bakran rong ba snong kedang hap apa ka BPL nomor 4 don ni kani kala long ka jingdum bat ngaburu ka bahak madu khamtam hagani ka election somoy ka banwan siya kata ka MP Lok Sabha ngaken tu man bat kanderu ka challenge ya barok hot ki political party wan hiar kai chane khnang ba phinyamat legi khmat la jong phinyo sngo to kamet la jong kumno ki jinjar kini kinong thebot ye phi ki ban pha ye phi chupo Delhi mat ji ka jing e sungthu lang yu pat ba pai lang khnang ba phin thu ka e ka jing e Henry bandong ba ka Meghalaya kan dai tang na po sekretariat halai mukha kata ka bamla ban priang na ko por khamtam man i khun swat ye ki badan sabordar kalong kaba bat kaba sumupang not sumupang met hadu kata hoi nyimla banlen kani ka snong kala dan nadu kapor pareng lane du tagi por jong ka princely state ka jingle kerke jong wei nong droy ya kata kamap lane utau Redcliffe kala penwan kala pen sniudur umtang ya kita ki port ki sam jong ka international border Henry what you port sam ubadang ya hap hapo kijela ka bamarjan kum ka asam namar hak tu kapor lasu nyat bet ji ki plain area bakin hap po asam kani ka borok khoi kadai ba ka sarkar India ba ka sarkar kami hi kam khen snap ban revisit ban pet biang ya ka instrument of accession habia dai ba upot usam ban jin ba ka sarkar jela lani ka sarkar India ka smo ba ka ong shisha bakata ka ri ka kerpang kumba u Jawaharlal Nehru bamkwaya dwaru blai ula krenteng bat u Rajiv Gandhi ula kren ba ong ba
la tapi kwa ban pe kata kasinshar kadar ka ba khoj ka ba itna khele chapot notice khamtam hagne ka kari ka ba e jungi ka bri nyotra henrei kai ka balong menta ngila shu I kata ka development kadon be tang kham sasor henrei kumba pila I ba iwe long kme rang ba snong ro ila pun smau ba chani hab ban ye shongkha tang ha ko portalang namar bam laj surok ngarang yo kadang kalalong ko bus pala bam don surok te lading ye kren ha population ngin ya dari kumno lada kata kay shongkha shongman kaban ye yo kon kan tang ha portalang kabu ke jingge ba ya kari ba ke jaj ben rio lada ngi yai kuman bat ngi pej bet ya ka development tang ha sor ngabu jing keliru khamtam ya kan ka sarkar MDA 2 haga jing don jong menteri ka sarkar India hatu ko unditin kar kare kela pemenai ya kata ka hajar keluar kaban yo ka tu surok kwa ban bu kan ka udak jing keliu ba he hato kan ni ka mau jam kan konthom lane kan ni kan sa kun swet bet sirtan hato ta uput usam un pembet no lane kini ki paradok prasnam jong ka bri nyo trep kin sa bet kumni lano kan wan kata ka lai wat ha ka bible ublei ha parbo usna ya ka perthai dong let there be light ay kata ka jing sai ta balai kata ka sarkar keme khamtam ba pe yu pot usam par khamtam ru ka sarkar jala balai ki le kulot ki le mala ki pendi ba ki le skiyo ge hat ki rung sane stai ban pangkemen handrai wan sai sane wan challenge kai yamat kai sane kita surok lade pimpang pangmet ni wan kanang bangi kwa ban sungtho bangin lap tada ka jing namar menteri ban sakri ka jat ban rio hi kide kini kita ki rai dam ki bangin ya tengko ki jinglan lade bangi haban lan lade ni hab khedang step ni hab lit pej kita ki pardo prasnam ki jongi ba kumno ki im chapok klaw chapok thap balai ni habong ka klaw ko patap namar balasha ti khonswet haba kasnong nadu boyo Lalut kata ka ri India nadu bangi penso bar kari India hau khat khandai spa sau pupara ter hadu menta phat yo ai ladu kalenti ka singkeng kata ka school khamtam haba ke nya kren ya kata ka lat puli puthi hangne tang ka school sarkar umdon lada pang le stamru umdon kata ka sub center hatu kini kinong songsnong kendai mo kita kinong India kendai mo kita kinong songsnong ka jilla Meghalaya haba kidei tang kinong thebot hangni ka pausai ba ya pisia la pendon kam bala sha pembe tang chisien ka sansnem patang ha ka por ban thebot la ithu ya pi bat hadin nang to ki e be ya pi tangi kantu inum slong song klikti harengkat ka hito block one circle hashen ngensa leji kandu ya ki menteri bat ngin kantu ngin tho hiru ta ka jing tho sa baro ki political party bangin dawai ki bakin wan yu kijat sene ban mat ikini ke jinge te henrei ladakim mat ikani ke jinge ngakan tu ya baro khoi kino song song de bri nyo trap khamtam jongga shalong constituency seat da pet bah balada ka yai ja yekini ke e ka banja wat ye gitu ki ba song hasar let's say kani ke shnong lada bun ki berangkan mau kabla mut kita ki nong asam ban wan khot ban bon tap ye ki breu nang ne ban de tap bon cha sam henrei ki pan triang ha jing yeng iwei long kemi te nga kermen scam ru ba mdei tang kaseng hito kaban jadon rangkat bat phi kinong sung sunong jong ko block one circle ter henrei baro khot ka bri nyu trap kin jadon lang bat phi la dei ko por uput bangin hap yara wat ra tiar la ne ba haban yale man sere ban im kari ka ban ri ban yadai ka mai mariang ni hap ban yeng yale namar la dangim yeng dangi dalade yalade kumut minum poire shano kata ka kurwo kadai ngakwa ba phin pensyong nong rem ba phin thap hapok kong snam ka jong phi ba yang bet triang ba ai ba hagani ka kanti ka jingwan rong ka hito hapok ka block one circle ba phin tei mot man wei pu wei jong phi ba ki khon ki kti ki prasa ki jong phi kinum man kerdem lani kinum man kenchat halum jing tap jong phi ba kin kli ba ka ei malale na ka benta ka ri ba ka jai ben reu bar ka ei malale na ka benta ka khando ka siap bar ka ei malale na benta khamtam jagani ka snong ka jongi kata ka dei ba phin bu ba ka thong ka jong phi umlen dei la dangi don ha ka duk henrei ublei don rangkat wala ka to posnam phila da don nang ne pm balai sas ngentang ya im ngentang ya sakri ban nginang ya yale ban ngakermen ha ka wi ga sngi ban lingba
ndala yo kita ginong yalam kiba i sisay ka ri ba gajat benrio bar kiba dan mensian kiba dan utau klong snam ubahe baru pajam bakin yo ban i je pi ban yalam yet lenti ye pi bat ben petin henre ngan ong ai pi gawis kentien lada kabor sarkar kalek-kalek ye pi piro lek-lek lang ye pen ilot la kabor khnang ba kin ya sutho ba upat ba udai kasur jong upat lam te klem da penjerang klem da penslam kumba pitep ka hito hi nadu menne shwabangan pen scam ye pi ngim ju pen samai balai ba ka hito kam ju pen samai ni sep pente tang ka jengkular namar bangi shimbe kanu kaniam ladana uniam tre uniam kasi uniam hindu ane uniam kristan ane uniam muslim kim ju smai namar ba pi tip shai wat hal kitab jong Matius kalenong ka basan kada khot ka life sau life san life video kala kran shai bang inum shim nim dei ban smai la habneng ana kando namar nimla ban bu tang bu isnu yeng ha kata kanong rem ladangi smai nimla ban le nimla ban pendam kadai ka jingtem tang akmat umriu wat akmat jo bleru yeng ru nakabenta jong ka instrument of accession kumbang ala mat phang mane ngoong bangi kabri nyo trap kabakon thop ke khandriam upanar ubhoi uwar ulengam maram pat udiko ngidang ru long kita ki nong India klem damois ha ka khanyo trek ogos khat khandai spak sau kupra ya kata ngi dei ban ya sai ba kata ka dika menor ka jungi te henrei kat badang yat kita kisnem sau khandai sanpau hau sau khandai November kala don kata ka kasi National Assembly ka bla ple hapok dinam holang tai kila yashong te henrei ke ai bat ka ba kabalong ka ba susi endal apoi hau khat khandai sanpau ke ai ka ba kisim ke jongi kidawa ha to kapor ke ai ka ba ka jantia National Conference lingba ka jantia kiarung kiaso ba kinisno ktilang ba ka Federation of Khasi State kala sulong no ka ba shat hadian bala penmi ya kariti terekam jongka kata kariti terekam rene kariti sensar jongka ri India ke constitution ke India habala pauno da kata ka 6 schedule Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya